khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ha kawei ka jingïatynrah kali mynta ka step phyrngap, lai ngut ki briew ba kynthup ïa u nongñiah ki la mynsaw jur hadien ba ka kali Maruti Suzuki Alto kaba ki shong ka la leit ban rung hadien jong ka khrum trok kaba dang pynsangeh harud ka surok bah National Highway 6 ha Umdihar, Ri Bhoi District. Katkum ka tyllong khubor ba la ïahlum na ki bor pulit, la ïathuh ba ka dei ka jingjia ka dei ha ka por kumba 5 baje 40 minit mynstep, katba katei ka kali Maruti Suzuki Alto kaba don ïa u registration number ML05W5094, kaba la ñiah da u Bah Kynrong Dkhar, 23 snem ka rta, bad ba la shong da u Rep Dkhar bad Kharlong Dkhar, ka la mih na ka shnong Wapung, East Jaintia Hills, ban leit sha ka nongbah Guwahati. La ïathuh ruh ba namar ka jingpynher bad ka jingñiah khlem akor, tang mar ïa poi ha ki bynta jong ka shnong Umdihar, utei u nongñiah um lah shuh ban teh lakam ïa ka kali, bad leit ban tynrah beit ïa u divider jong ka surok, bad leit ban rung pat sa nadien jong ka trok kit marjot, kaba don ïa u registration number AS01DD9728, kaba dang pynïeng harud jong ka surok bah. Ha kane ka jingjia baroh lai ngut kita ki briew kiba don hapoh katei ka kali ki la mynsaw jur bad pynkit noh sha Nongpoh Civil Hospital ban ïoh ïa ka jingsumar kaba kyrkieh. Shuh shuh la ïathuh ruh ba namar ka jingjur jong ka jingmynsaw, khamtam u nongñiah, la pynkynriah noh ïa ki baroh sha ka jaka ai jingsumar ha nongbah Shillong. Ha kaba ïadei bad kane ka jingjia, ki bor pulit ki la rah noh ïa katei ka kali Maruti Suzuki Alto bad katei ka trok sha thanat Nongpoh, na ka bynta ban pynlong shuh shuh ïa ka jingtohkit bad ban leh ïa ki bynta katkum ki kyndon jong ka aiñ.